Ka Sonam Rakavansi kalayam pa donor mentak sngi habaki plate jong special investigation team lani SIT kilapan iha ka yak saki ki basai bha halor ka jingdon peta jong ka bar penyap yala ujong tengah ka kubor jong India Today ka ya thoro ba ka ya selalang ik tekam bat urat sku chawha uba ketemu bandai utunga ban sawan jong ka bat ya kani urat suru ula de plan nen kasngi haki plate ha ka jing ya inti ka bahado ar punyo kenta naghasipur si Selong kasunam Rakavansi kam syam lakran setia si kenten ro si pulet kat ba ka jing tuket ka banen kesngi ka pasdang na du ka por khat we beje mestem kelas sedang syua ban len yala ka jong ka jing le nri kam bakalai sya tu bacara por ki runar nri ha baki pulet jong ki SIT na Selong ki pen i ski satar bakan thobi ki dor CCTV ka ba pen i bakaya kendo i kinong penyap yu uraja nang ta saki jeng kren pun jong ka ba sa kajing lap jong ki jeri kop selap ba nang tag sa kisop tipo ka ba bit senam na ka ceka jong jeng syak penyap jong uraja ka ba dei kasop ti jong kahi ka sonam ka long mesem mat ka yam padonot hakmat jeng plet bat ka saya tholot ya ka jindon pri jong ka hak ka jeng penyap yala ujong tunga kata uraja Rakavansi lai thuk telong kubor ki plet